Ai nguh ïa U Trai kane ka por, kane ka jaka sa shisien ban pynsngew ïa phi ka ktien ka jong U Blei. Phi ki paralok, ki longkmie, ki longkpa, ki samla bad ki hep samla, ngi pdiang ïa phi sha kane ka ktien ka jong U Blei. U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi ha kane ka por hangno kaba phi phi don. Pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka program kaba ngi ju kren ïa ka ktien ka jong U Blei na ka por sha ka por. Bad ngi pdiang sngewbha ïa phi lang ki paralok kiba ju peit ïa kane ka channel ka jong ngi na ka por sha ka por. U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi ha kane ka por. Nga kwah ban ai kane ka ktien na bynta jong phi. Bad nga ngeit ka long ka jingkyrkhu ïa ka jingim ka jong phi. Hangno kaba phi phi don, phi peit, phi sngap ïa kane ka program, ïa kane ka ktien ka jong U Blei. U Blei un pynkhiah ïa phi, U Blei un ai bor ïa phi. Kane ka long kaba donkam palat ka ktien jong U Blei ba phin shah shkor. Namar ka long kaba myntoi ïa ka jingim jong phi bad ïa ki bahaïing basem jong phi bad ïa ki paralok jong phi ba phin ïathuh lang sha kiwei ïa kane ka daw ba ki briew ki ïakynduh ba ki ïashem ha kine ki sngi. Ka khubor kaba nga kwah ban ai ïa phi kane ka por ka long kaba lyngkot, kata kaba nga kren shaphang balei ba ki briew kim ju ïohthiah mynmiet ha kaba ki thiah lane ha kano kano ka por. Balei phim ju ïohthiah? Haba ka la dei ka por ba phin thiah, phim ju ïohthiah. Phi lynga, phi pisa, phim ïohthiah ynda miet. Bun ki briew ki ju phone, ba ki ju ïathuh, ba ki ju lynñiar, ba ki ju ong, ngam ju ïohthiah ha kaba nga thiah, nga lynga, nga pisa, nga jynjar mynsiem, ngam ju ïohthiah na ka por sha ka por. Da ki taïew ki taïew, da ki bnai ki bnai, wat da ki snem ruh. Ju kren bad ki ju ong, balei ba ngam ïohthiah, kaei ka daw ba ngam ïohthiah? Ka jingbym ïohthiah u briew lane ka briew ka pynjynjar ïa u briew lane ka briew. Dei na kane ka daw ha kane ka por nga kwah ban pynsngew ïa phi na kane ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por. Katto katne ki bynta na ki dkhot na ka ktien ka jong U Blei bad tang lai tylli ki point kaba nga kwah ban pynsngew ïa phi balei ba ki briew kim ïohthiah. Kaei ka daw jong ka jingbym ïohthiah jong ki briew? Lane ma phi ba peit ïa kane ka ktien ka jong U Blei ba sngap ïa ka khubor mynta ruh, balei ba phim ïohthiah? Kaei ka daw jong ka jingbym ïohthiah? Ha ka jingshisha ka Baibl ka kren shai ba ka ong kumne, na ka kitab Salm ka nambar kaba 4, ka dkhot kaba 8, kaba u David u ong ïa kane ka ktien. Ha kaba suk ngan thiah bad ngan ïohthiah ruh, naba tang ma me, A Trai, men pynshong ïa nga ha ba suk. Ha ka jingshisha ka ktien jong U Blei ka ong, ha kaba suk ngan thiah bad ngan ïohthiah ruh, namar tang ma me ba pynshong ïa nga ha kaba suk. Ko ki khun ka jong U Blei, ha ka jingshisha ngi dei ban thiah. U Blei u kren sha, u Paul u kren ban ong sha ka shithi sha ki Thessaloni, u ong kumne, naba U Blei u la thaw ïa ka miet ban thiah. Te ka daw ha ka jingshisha ngi dei ban thiah. Te balei ba dei ba phim ïohthiah? Kaei ka daw jong ka jingbym ïohthiah jong phi? Kaei ka daw ka jingbym ïohthiah kiba bun, ki longïing ki longsem, ki longkmie ki longkpa, ki samla kynthei bad shynrang, phi lynga, phi pisa, phim nang ban thiah ban dem? Kaei ka daw jong ka jingbym ïohthiah jong phi? Ka point kaba nyngkong kaba nga kwah ban buh hapdeng jong phi kane ka por, ka daw ba jong ka jingbym ïohthiah ka long, ka dei namar ka jingbym beit, ka jingbym hun ka mynsiem. Ka jingbym beit dohnud, ka jingbym hun mynsiem, phim lah ban ïohthiah ban ïohdem. Ka daw ka jingbym beit, ka jingbym hun ka dohnud, phim ïohthiah. Lada phi don ka jingkohnguh mynsiem, lada phi don kano kano ka jingkulmar ha ka jingmut pyrkhat jong phi, phin ym ïohthiah. Lada phi ïadom, phi ïabitar bad no bad no, phin ym ïohthiah. Phi lah ban kren hun kren snam kaba ong, ynda phi la wan mynmiet phi mut ban thiah, phim ïohthiah, ki khmat jong phi kim ai thiah, ka jingmut pyrkhat jong phi kam ai thiah, ka ringdur, ka mutdur ïa kaei kaba phi la kren. Lane da don ba pynmong ïa phi, phi don ka jingmong ha ka dohnud, ha ka mynsiem jong phi, phin ym ïohthiah, phim ïohdem. Lada phi pynmong ïa kiwei ruh, phin ym ïohthiah, phin ym ïohdem. Phi lynga, phi pisa ka mynsiem. Phi lynga, phi pisa ka mynsiem. Lada phi pynmong ïa kiwei, Ha kato ka por kaba phi kren, phi sngew kaba phim lei lei, ha kato ka por ba phi leh, phi sngew kaba phim lei lei. Hynrei ynda phi poi ha ïing phi da mut ban thiah, phin ym ïohthiah, ki khmat ka met ka jong phi kan khlem ai thiah. Phi pyrshang ban phai da kumne, phi pyrshang ban phai da kumtai, phim ïohthiah, phi lynga, phi pisa ka mynsiem. Ynda phi pyrkhat ïa kaei kaei ruh, phin ym ïohthiah. Ka Baibl ka ong ha kaba suk ngan thiah ba ngan ïohthiah. Te lada phi don ka jingbym beit ka dohnud, ka jingbymhun ka dohnud ha ka jingim ka jong phi, phin ym ïohthiah, phim nang ïohthiah ïoh dem. Peit khyndiat ka nuksa na ka ktien ka jong U Blei, na ka ktien ka jong U Blei, na ka Banyngkong Samuel ka lynnong kaba 16, dkhot kaba 14 haduh kaba 23, kaba phi ïohi hangto ïa uwei u syiem banyngkong jong ki Israel, uta u dei u syiem Saul. U syiem Saul um nang ïohthiah, um nang ïoh dem, u lynga, u pisa ka mynsiem. Ong ka Baibl, namar ka daw kaba u don ïa ka jingbishni ïa u David. U don ka jingbishni bad ka jingbymbieit ka dohnud ka jong une u syiem Saul namar ba um kohnguh ïa ka mon ka jong U Blei. Ka jingbymbieit ka dohnud, ka jingbishni, ka jingpihuiñ, ka pynjynjar ïa ka jingim ka jong phi. Une u syiem Saul u lynga, u pisa, haba u thiah um ïohthiah, um ïoh dem, um ïoh dem, u lynga bad u pisa namar ka dei ka jingbymkohnguh ka jong u ïa U Blei, ka jingïaleh pyrshah ïa U Blei, ka jingïaleh pyrshah ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad kaba ar ka jingbishni ïa une u David. Te na kane ka daw ka pynjynjar ïa ka mynsiem ka jong u Saul. Te na kane ka daw kata ka dei ka point kaba nyngkong, ka daw jong ka jingbym ïohthiah ka long, lada phi don daw hano hano ruh, phi don daw ïano ïano, bad lada phi pynmong ïano ïano, bad lada kiwei ki pynmong ïa phi, phi don ka jinglynga, ka jingpisa ka mynsiem, phim ïohthiah, phim ïoh dem. Tad haduh ba phin da pan map, phin da ïasuk, phin da ïoh ïa ka result kaba dei biang, bad ka mynsiem jong phi kan suk kan kmen, te ka daw phin ïohthiah. Kaba ar, balei ka daw ba bun ki briew kim ïohthiah? Kaei ka daw jong ka jingbym ïohthiah? Ka point kaba ar kaba nga kwah ban kren hangne ka long ka jingsheptieng. Ka Baibl ka kren, phi da peit na ka ktien ka jong U Trai, na ka shithi kaba nyngkong ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 18, ka kren bad ka ong kumne, 4 dkhot ba 18. Ngan pule tang ine i bynta iba ong kumne. Naba ka jingsheptieng ka don ka jingpynshitom. Ka jingsheptieng ka don ka jingpynshitom. U briew lane ka briew kaba don ka jingsheptieng ïa kaei kaei, ïa kano kano ka mar, ïa kano kano ka tiar, ïa kano kano ka kam, ïa kano kano, phi don ka jingsheptieng, ka jingsyier mynsiem. Ynda phi thiah phin ym ïohthiah. Phi pyrkhat ïa ka jingpang kaba don ha ka met ka phad jong phi. Ïoh ba ka jingpang kaba sngewshyrkhei, kaba sngewtriem, phi mutdur, phi sheptieng ïa ka jingpang bad ka pynduh thiah, ka pynduh dem ïa phi. Phi pyrkhat ïa ka kam ka jam jong phi. Ïoh ba kan sa duh noh, ïoh ba kan sa long kumta, kan long kumta. Ka pynduh thiah, ka pynduh dem ïa phi. Ïa kano kano ka mar, ïa kano kano ka kam, ïa kano kano ka jingïakynduh, lada phi syier mynsiem, lada phi sheptieng, ka pynduh thiah, ka pynduh dem ïa ka jingim jong phi. Bad ka pynlynga, ka pynsyier mynsiem ïa phi. Bad phim lah ban thiah. Pynsyier ïa phi. Kata ka dei ka daw jong ka jingbym ïohthiah, ka dei ka daw jong ka jingsheptieng. Kata ka daw wat nym sheptieng ïano ïano ruh. Nga la kren ïa phi mynshuwa shaphang ka jingpynsheptieng, shaphang ka jingsheptieng. Dei na kane ka daw, lada phi don ïa kane ka mynsiem jong ka jingsheptieng, ka pynjynjar ïa phi mynmiet haba phi thiah lane ha kano kano ka jaka kaba phi don. Te ka daw nga ong ïa phi ki khun jong U Blei, wat nym sheptieng ïano ïano ruh, ngeit bad shaniah ha U Blei da ka dohnud baroh, U Blei un don ryngkat bad phi. Lada phim sheptieng, lada phi thiah ha kano kano ka jaka, marwei phi thiah ha ïing lane kano ka jaka ruh, phi suk jai jai, phi thiah bad phi ïohthiah hi jai. Lada phi sheptieng ka pynjynjar ïa phi. Da phi don marwei ha ïing, da phi thiah, phi mutdur ne ïoh kumta, ïoh kumta, ïoh kumta, kumta. Ne Ni ïoh ba man rung briew man, ni ïoh ba kumta kumta. Ynda phi don na kata ka jingpyrkhat jong phi ka pynjynjar ïa phi. Ynda don mano mano u ksew lane ki miaw lane mano mano ba wan ïaid kine ki jaka, phi la sheptieng lypa. Ynda don mano mano pynkhih kdak lane ba wan ba beh ka lyer kdak ïa kano kano ka jaka kaba don ka jingsawa ka jingpah, phi kyndit bad phi shir bad phim nang ïohthiah ïoh dem haduh ban da shai phar. Te na kane ka daw ka jingbym ïohthiah ka daw namar phi sheptieng. Na ka daw wat nym sheptieng. Ka jingsheptieng kam dei na U Blei. Ngi la ïa peit na ka ktien ka jong U Blei. Bad ka bynta kaba lai, kaba khatduh. Ka daw jong ka jingbym ïohthiah ki briew ka long ba u Soitan u pynjynjar. U Soitan u pynjynjar ïa u briew lane ka briew da ki jingpang, da ki jingshitom, da ki jingpynjynjar ïa ka jingim ka jong u briew lane ka briew. Phin peit nuksa na ka ktien ka jong U Trai na ka Gospel ka jong u Markos ka lynnong kaba 5, dkhot kaba 5. Markos lynnong ba 5, dkhot kaba 5. To ngan leit ban pule ïa phi kane ka por. Ngeit kan ïarap ïa phi kane ka ktien ka jong U Blei. Kaba ong kumne. Khlem da put mynmiet bad mynsngi u ju don ha kita ki jingtep, ha ki maw jingtep. Bad ha ki lum ruh u da lynñiar, u da ot ïa lade da ki maw. Peit phi. U Soitan u torture ïa u briew lane ka briew. Ha ki jingmut ki jingpyrkhat lane ha ka met. U wan ban bet lane ban ai da ka jingpang, da ka jingshitom lane ka jingmut ka jingpyrkhat da kumne kumtai. Une u briew ong ka Baibl. Bad miet bad sngi. U khlem thiah, u khlem dem, u da lynñiar ïa lade, u shim da ki maw, u ot ïa lade da kita ki maw. Ïa ka doh. Bad miet bad sngi, u khlem thiah, u da lynñiar namar ka jingpang, namar ka jingkordit ha ka jingim ka jong u. U Soitan u lute ka thiah ka dem jong ki briew. Ta ka daw ki khun jong U Blei, duwai duwai ka mynsiem ka jingpynjynjar baroh. Ka jingbym ïohthiah ïoh dem ka dei ka daw jong ka jingpang jingshitom, ka daw jong ka jingtorture ka jong u Soitan ïa ka jingim ka jong phi. Ta ka daw phim dei ban pdiang ïa kita, dmok ka kyrteng ka jong u Jisu Khrist. Beh noh ïa kita baroh. Bad phin khot ïa U Trai ha ka dohnud jong phi. Haba U Trai un wan phin sngew ïa ka jingtngen ha ka dohnud jong phi. Phin sngew ïa ka jingsuk mynsiem ha ka dohnud jong phi. Bad haba U Trai wan ha ka dohnud jong phi, phin shem ïa ka jingjahthait ïa ka mynsiem jong phi. Ko ki khun ka jong U Blei. David u ong shisien, ngan pynkynmaw ïa phi. Ha kaba suk ngan thiah bad ngan ïohthiah ruh. Naba dei tang ma me ba pynshong ïa kaba suk. Naba kum, daba kumta, aiti ïa lade ha U Blei, te U Blei ka jingsuk un ri jai jai ki dohnud ka jong phi. Ïa ki jingmut jingpyrkhat jong phi, ïa ka met ka phad, ïa ka mynsiem ka jong phi, ha ki kti ka jong U Trai. Phi dang don jingsheptieng ïano ïano da phi shaniah, phi ïaid lang bad U Trai, ko ki khun ka jong U Blei. Wat nym pyntrim, wat nym shah ha ki jingpyntrim ki jong u Soitan. Wat nym shah ha ki jingpynma, ha ki jingpynsheptieng ki jong u Soitan. Aiti ïa lade sha U Blei. To ngan pule shuwa ba ngan sa pynkut ban duwai bad phi kane ka por. To ngan leit ban pule kawei ka bynta na ka ktien ka jong U Trai kaba kren ïa ngi ha kane ka por. Na ka kitab Proverb ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 24 haduh kaba 26, kane ka long kaba don jingmut palat kaba ngi kwah ban pule ïa phi kane ka por. Peit kane ka ktien jong U Trai ka ong kumne. Ha me, kaba ong kumne. Haba me thiah, men ym sheptieng. Men thiah ruh, bad ka jingïohthiah jong me kan long kaba bang. Wat sheptieng ïa ka jingsheptieng kaba kyndit, lymne ïa ka jingpynjot jong ki bymman haba ka wan lap. Kane ka ktien jong U Trai, peit ka Baibl ka ong kumne. Haba me thiah, men ym sheptieng. Ta ka dang ong ïa phi, ka jingsheptieng ka pynduh thiah duh dem. Bad men thiah ruh, bad ka jingïohthiah jong me ruh kan long kaba bang. Ta ka daw kaba welcome shah te ba phin sheptieng. Ban phin ïashut, ban phin ïashun, ïashrut, bad no bad no phin tharai sniew ïano ïano, phin bitar ïano ïano. Pynkmen ïa lade. Kiba ong shuh shuh kumne, wat sheptieng ïa ka jingsheptieng kaba kyndit. Don bun ki briew ki thiah ngai ngai, ynda kyndit shiteng synñia, da phohsniew, da ka jingphohsniew kaba sngewbha, ki kyndit ki sngewma, kim nang ïoh thiah shuh, ki syier mynsiem. Oh, ki khynñiuh thot thot. Ki sheptieng. Ka Baibl kam shah ba phin long kumta. Ka Baibl ka ong wat nym sheptieng haba phi kyndit shiteng synñia, kano kano ka jingphohsniew, kano kano ka jingpynma, ka jingpyntip. Namar kam don ei ei rem, ka jingsheptieng kam don ei ei rem, ka shu pyntieng hynrei kam don ei ei rem. Tip shisien nga ong ïa phi, ka jingsheptieng kam dei na U Blei. Ka jingsheptieng ka dei na u Soitan. Ha ka jingshisha dei ban ong, Soitan, mih na ka jingmut pyrkhat, mih na ka kamra kaba nga thiah. Phin ym dei ban sheptieng, phin ym ïoh nong ei ei rem lada phi sheptieng. Ka ktien ka jong U Trai ka ong, da phi kyndit mynmiet ruh, wat nym sheptieng ïa ruh, long kiba shlur, khot ïa ka presence ka jong U Trai. Namar shuwa ba phin thiah phi la duwai, ong, A Blei, la ryngkat lang bad nga ha kane ka miet, baroh kawei kaba nga thiah, to tip seh ba ki angel jong U Trai ki don ryngkat lang bad phi. Lada ka don ka jingpynsheptieng, dmok ïa ka da ka kyrteng U Jisu Khrist. Kane ka dei ka jinghikai ka ktien ka jong U Blei. Ko ki khun jong U Blei, wat nym kit khia, wat nym pyrkhat sniew ïano ïano, wat nym pynsheptieng, wat nym pynkhuslai ïano ïano ruh. Lada don ki khun ki kti jong phi ki tam sneng ruh, wat nym pyrkhat haduh bym phi duh thiah duh dem. Lada don u lok lane ka lok jong phi ka la ba leh sniew pyrshah, wat nym pyrkhat haduh bym phi duh thiah duh dem. Namar ka Baibl ka hikai ïa ngi na ka Salm nambar ba 37 ka ong, wat nym pynkhuslai ïa lade shaphang uta lane kata ka nongleh sniew. Wat nym pynkhuslai shaphang uta u nongleh sniew, ka pynjynjar ïa phi. Ym donkam ban pynkhuslai shaphang uta u nongleh sniew. Pynkmen ïa lade. Ka Baibl ong to kmen, to phin leh kmen. Paul u kren sha ka shithi sha Philippi lynnong kaba 4, dkhot kaba 4 ong, to kmen, bad nga ong pat, to kmen, to leh kmen. Te ka dang ngi kmen. Wat nym pyrkhat, wat nym pynkhuslai shaphang uta u nongleh sniew, kata ka nongleh sniew. Aiti ïa uta lane kata ha ki kti ka jong U Trai. Duwai da ka jingngeit, ym dei ba duwai sngewsynei ïa lade. Duwai da ka jingngeit bad U Blei un trei bad un pynkhiah. To U Blei jong ka jingsuk un kyrkhu, un don ryngkat lang bad phi. Ha kane ka miet phin thiah noh da ka jingkmen, da ka jingsuk. Phin ym sheptieng ïano, phin ym pyrkhat ïano ïano. Lada phi don ban la pynmong ïano ïano, ïasuk noh kloi kloi. Wat nym bat, lada phi bat phin ym ïoh thiah, ym ïoh dem, ka pynjynjar ïa phi. Trai un kyrkhu ïa kane ka por ba phi shah shkor, phi sngap ïa kane ka ktien ka jong U Blei. To nga leit ban duwai na bynta jong phi, haei ba phi peit phi sngap ïa kane ka ktien jong U Blei. Blei u kyrkhu ïa phi kane ka por. To nga leit ban duwai kane ka por. Katba phi nang peit ïa kane ka program, phi nang sngap ïa kane ka ktien jong U Blei, U Blei un pynkhiah, U Blei un pyllait luid ïa phi. U Blei un weng ïa ka jingkhia, ka jingmut pyrkhat, ka mynsiem, ka met, ka phad jong phi, ka jingpang, ka jingtom kaba Soitan u pynjynjar ïa phi. To nga leit ban ïa duwai la kane ka por. Ko Pa ba ïeit, nga wan sha me Trai kane ka por ha ka kyrteng U Jisu ba na Nasareth. Nga kren ïa ka jingpynkhiah ïa ka jingmut pyrkhat, nga kren ïa ka jingpynkhiah ïa ka met ka phad, nga kren ïa ka jingpynkhiah ha ka jingïadei bad me ko Jisu ba kor, Trai. Kine ki khun jong me ko Trai kiba peit, kiba sngap ïa kane ka ktien jong me ko Trai. Kaei kaei kaba pynjynjar ïa ki, ka jingbym ïoh thiah, bym ïoh dem, ha ka kyrteng U Jisu Khrist mynta hi kin long kiba la khiah khram bad kin ïoh thiah da ka jingsuk, da ka jingkmen. Namar ka ktien jong me ko Trai ka kren bad ka ong, ha kaba suk ngan thiah bad ngan ïoh thiah ruh. Namar dei tang ba me pynshong ïa nga ha kaba suk. Bad me ong ruh, Proverb, A Blei jong ko Trai, ai ba ka jingthiah ka long kaba bang, A Blei. Pynlong ïa ki khun jong me ko Trai kin thiah da ka jingkmen ba kin phohsniew ïa kiei kiei kiba kynja mynsiem, kiba kynja bneng. Ym ïa kiei kiei kiba kynja ksuid, kiba kynja pyrthei, A Blei jong ko Trai. Kano kano ka jingpyntieng pynsmit, ka jingpynkordit ïa ka jingpynbna ïa ka kyrteng U Jisu Khrist ba na Nasareth. Kano kano ka jingphohsniew kaba kin shah, kaba kin thiah, kin thuh, kin dam, A Blei jong ko Trai. Ba kin ym phohsniew ïa ki riewïap, ba kin ym phohsniew ïa ka ksuid ka khriej, kin ym phohsniew ïa ka jingmai ka jingtriem, hynrei kin phohsniew ïa ka burom jong U Blei, kin phohsniew ïa ka bneng, A Blei jong ko Trai, kin phohsniew ïa kiei kiei kiba bha ha ka jingim ko Trai. Aiti noh sha me ko Trai kine ki longkmie, ki longkpa, ki samla kynthei bad shynrang, A Blei, ba kin ïoh khiah ha ka met, ha ka mynsiem, A Blei. Kin ïoh ïa ka jinglaitluid ha ka jingmut ka jingpyrkhat jong ki. Da ka kyrteng U Jisu ba na Nasareth ngi duwai, ngi pan bad ngi ainguh. Amen bad amen. U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi ki khun ka jong U Blei haei ba phi don. Trai un kyrkhu ïa phi. Ka met, ka mynsiem, ka jingmut, ka jingpyrkhat jong phi. Thiah da ka jingngeit, da ka jingkyrmen, shim ïa kine ki bynta na ka ktien jong U Blei. Bad shuwa phin thiah, duwai pule ïa kane ka ktien jong U Blei bad pynbna. Bad phin thiah da ka jingkmen, haba phi kyndit phin ym dei ban sheptieng ban lynñiar. Trai un kyrkhu ïa phi, Trai un ai bor ïa phi, ngin sa ïashem pat. Khublei shibun.